Kajan med ka basuk ka bakmen nya pi komen ko para ha kani kajan med ni duai na ka banta kini kijin tumu ki bala pha shangi na ka banta ka jin tumu jong I Clarice ritineng rong badi oris pasi badai ka sngi kamen ta ka sngi to ble trekan rad ungkar kui ki un ai ki I Rafael nang nong badi ka sngi kamen ta ka sngi ble trekan rad ungkar ku kerdoi I ngidwai na ka banta I Audrey Kharmujai I staff nurse bainyo jinyada na kane ka klam ngidwai na ka banta I tiling majau ibadan banta pedeng ka jin shitom bableon ayan I ka jin ko jinkia ngidwai ha kane ka mas na ka banta I esai mika shadap benyo ya kamet ka bakoit ka bakia bableon riun sumar sukheri I ngidwai na ka banta I Mona Lisa Shilla na ka banta I Salanti Shilla Ernest Pasleng makinyo ya kamet ka bakoit ka bakia ngidwai na ka banta I Gloria Kharkongor mainyo ya ka jinko jinkia ngidwai na ka banta ka jinko jinkia jong I Dorothy swear bari Teresa swear ngidwai na ka banta ka jinja thai jong kaman sim jong iba John nini pungrob iba klat menin bo try on I I ka jinja thai ngidwai ro na ka banta ka ying ka sem makinyo ya ka jing pentengan nau blay ngidwai na ka banta I Teresia Karshieng bari sngi kamen ta ka sngi jindap prapanyo snem to blay trekandat kurku I on I ka jingko jingkia in im shong pra shong shang ngidwai ha ka nega maz na ka banta I Felix Meshwan swear ibarke sngi kha jung imenta ka sngi to blay trekandat kurku I on I ka jingko jingkia ka jingnang ka jing start ngidwai ha ka nega maz na ka banta I Biskiar tangsang badon pedang jin shitom ba inyo e jin ko jinkia ngidwai ha ga nega maz na ka benta ka jin tumu ba jong yo anis wa lang ngidwai ha ga nega maz na ka benta I Glorinda Jerwa ba inyo e jin ko jinkia ngidwai ha ga nega maz na ka benta I Angel Bird imli ba inyo e jin ya thaj bam jukud ngidwai ha ga nega maz na ka benta I Wansuk Kharmuti I Coster Waltal Nongrum kibara rakhe ka wedding anniversary jongki menta ka sngi to ble trakan rat unkur khu ki ngidwai ha ga nega maz na ka benta I Alvin Peter Rani I bakwa ban aingu yo ble na ka benta ka jinkar khu ka ba ila yo ngidwai ha ga nega maz na ka benta ka jintmu jung iwe meni parajungi unambar bakut ar pra lai ar andriu oble tekandat ungkur ku ya jintmu babha jung I ngidwai ha ga nega maz na ka benta ka jintmu jong I Father Richard I barke ka sngi kha jung I mentai don shapo nongstoin kumi asatan parish press na ka banta jong PUA kibamyo ya ka link jong kaneka channel na ka daw bangim tip na ka daw ka YouTube channel jongi kala sha blog ngim tip na ka daw tingin live ha ka way pat ka YouTube channel jongi Father Michael Makri somba late sha ka to ka YouTube channel pinyo ya ka link nang to ngidwai na ka banta I Anjana Warjri na ka banta may pag bala klat no bekin yo ka jinja thaj bam jukun ngidwai na ka banta ka jin tumu jong ka yin ka sem jong ikantel makasngi kha jong ikantelinal nong dhar boble tekandat ungkur kui I ngidwai na ka banta ka yin ka sem jong milianda nong dhar arun makin yo ka jinkar khu ngidwai na ka banta I ba kodor malngyang ka yin ka sem ngidwai na ka banta ka mensim jong Octavius Dorothy Alphonsius Sylvester Ptolemy Honorius Lari Kopar bakinyo jinja thaj bam jukut
ngi duai hagane gamas na kabenta kaying kasem jung badandor badu na kabenta kaying kasem jung ileren ki bo blade rekandat ungkar ku kerdo iki ngi duai hagane gamas na kabenta kajin tumu jung kaying kasem jung ki Juanita, Margarita, Albina, Rubin, Nilda, Merina, Diana, Sabrina, Diana, Ibai, Kmen, Iban, Sharai, Tracy, Irene. Bawble tekandat ungkur ku ya gajin tumu jong ki ngidwai na gabenta ki yinga sem jong i lang kriem iti sharlan nong bri makin yo ya jingkar ku jong blay ngidwai ha kanai kamas na gabenta ki yinga sem jong i kong ashameri sim yong ngidwai na gabenta ka man simbal aklat no jong i Margaret Kopsibon Karkungor i Valentinus Lambertstone i Bernadette i Roxwell makin yo ya gajin jatai bam jukut ngidwai ha kanai kamas na kabenta ka jingko jingkia jong i kong Robius Karkungor ngidwai ha kanai kamas na kabenta wei men para jong i baklem ai kerteng unambar bakut khandai sani wei khandai saw bo blete kandan kurkui i ngidwai na kabenta Wellborn Karumnoid bo unyo jingko jingkia ngidwai na kabenta I wat scam nong put bale sngi khamen da sngi bo blete kandan kurku kordo i ngidwai ha kanai kamas na kabenta Ilambor Marbo binyo ijinya taj bam jukut Tofas Kansai Sylvester Stanley Corles Joaquin Demon Kriel Albinus Elias Eric Frankie Edmond Nongsid Day makinyo ya jinja taj bam jukut ngidwai ga nekamas na ga bentai kever Evertus Laitrang karamnuj binyo ijingko jingkia ngidwai hagane gamas na kabenta kaying kasem jong isyonai dariti lakintu ibesherlang ebrinai bayonai ebrilda bakin yo ekjin sumar sukher jong ublei ngidwai hagane gamas na kabenta I trasila marweng bedan pedang jin stom in yo ya jin ko jinkia ngidwai hagane gamas na kabenta Eleonora lengdo badai gasngi khab bete kandan kurku kordo I ngidwai hagane gamas na kabenta kamen sim jong I Cesar, Grasima, Owen, Teni, Iris, Samuel, Chambel, Raja, Bekinyo, Egajinja Taj Bam Jukud, Nidwai Haganegамaz na Gabenta, Abigail, Iban Shishalingdo, Moplang, Kableusni Ham and Dagasni, Boblete Kandan, Kurku Kordo Eki, Yin Kasem, Nibu, Jintumur Nagabenta, Etel Dora. Shabong binyo ay jingko binyo ay jingkar ku jong blay ngidwai na kabenta I sister Jessila paday kasngi khaj ngi menta kasngi boblay takandan kurku kurdo ai ya ka jingko jingkia rangkal barkine ki jingtmu kiba ngila pule bat ki jingtmu jong pi shimet komen ko para to ngin wala me ki sha kaduan jong utrai ngin try ki bau blai terkendat pedang ya kajin terwa jungi baro
Singapashim kanaba sedang lai spa sau pewar lai sau ar ngalak men habas nyopai baba yang in ya lekiu shing utrai deki kcha chong iki yang menta hadwa jong pa ku Jerusalem Jerusalem no pa uble so dong boken and the new dry come down on it the mingi sevni kita chung pa torwa you try ngalak men habas nyopai baba yang in ya lekiu shing utrai deki cha chong iki yang menta hadwa jong pa go Jerusalem Ablay haba me mi ban lek hakmat la kibriu haba mi yai leng ba kari kerja ka kendau kala knyu ki beneng kila the slap haleluya ha ga katangu pa buru khun baramun sim bo phui amen ka chinge jung try jung Yesu Christ ba ka chinge jung blay lema jung slok jung sim bo khoi kin don rangkat bat phi baro rangkat bat phiru nalor ki jing thmu bo phero pher bala benar la pulih hab sedang jong ni kamas ngakwa ruban doi kerpang na ke benta ke jing thmu jong ikong Jennifer nong rum ke yang kesem jong i bat ikwa ruban doi kerpang na kamtak sim la klat no jong Archbishop Dominic Chala iba uble la sim no na ni pathai ngakwa ruban doi kerpang na kamtak ke yang kesem jong ibu Dennis pengrup bat ikong Helena Karkengor kamtam na kamtak i khon jong i Emma Karkengor iba try kami nurse ni grims boble na aya ki baro ya kacing suk kacing san kacing ko kacing khia ka bagitan kam ha kacing im jaki malakas ki ha kani ko por ngi wan hakmat chung blay ban ai ngu yu na ka benta ki kacing sei kacing khu kerdo ka bol aya ngi ha gini ki sngi bodep bat baula senran yangi ni kwa ru kan mandoi kerpang na ka benta ki to ki briu ki bala chalan shop na kani ka leer lang thari ha ki chelaba pher jongari jongi ba kinjo ya kajing tengen bat bakin light na kajing ma kajing mensau ka ba ki kendu ha kini kisngi ki phai ru chublei musim kajing skurit pan map na u na ka benta kijing bekla jongi baro ki bangale ha kini kisngi ba dep nga pla how play ben bor baro barahi ko men me para bang ale pop shibone da ka jing purkhat da ki tien da ki kam da ka jing le klet da ka jing le pala janga da ka jing le pala janga da ka jing le pala bakraw we janga namar kata ka pa ne maria bokhoi ka bai sa thesti yak yal ki khoi bai pi ko mana ko para man wai na ta janga how try play jingi ublay bedan borbaro ni snengi bad lamap iki pop jingi onyalam yangi sha ka jing imbom chukut amen ko try to isnay go try to isnay to Christo isnay go Christo isnay try to isnay go try to isnay tongin ya duai ko blay me ubalapan long ya kipai chang me kinong yo benta ha ka jing suspa chang me to ai hangi ngi kerpat
bangin la banai ngu chunom na ka benta ka ching mi pat chung try dau try chung Jesus Christ khun chung me uba imma bsin sha reng kat me ha ka ching long ka wei chung man sim khuj wei ublei chunom la chunom Amen. Kajing pule na ki kam jong ki apostol. Ha ki to kisngi u Paulus ulami na Athens bat ulai Corin. Hangta ulalap ya wei uju uba kerteng u Aquila uba na Pontus uba dang Shua na Italy rengkat bat ke Priscilla ke tengah jong u. Namarba u Claudius ulah hukum bagi jubaro kinmi no na Rom. Te ulah lek ya kendu yaki. Bat namar ba utrei kaju kajat jing trei kum maki ulah sa bat ki. Bat kilaya trei lang. Namar kilalong kinong shna yeng jan. Bat ulaya pen inia ha ka sinagog man la ka sabat. Bat ulah kring kiju bat ki Grek. Habau Silas pada Timotheus kilawan poi na Macedonia. U Paulus udang penlek por ha kabaya lap. Da kabasa ki ha kiju bau tau Chris udai ujisu. Haba kila persya bat kren ben ye u. Ula kenthe de ki jan pong jeng u. Bat ula ong haki. Kasram jeng pi kan long halor ki klie jeng pi. Nga ngalong uba lui lui. Na do menta ngan lek syaki gentil. Kumta ulami nang ta bat ulalek syaka yeng jong wei ubrie uba kerteng u Titus Justus. Ubrie uba mane ya ublei. Kayeng jong u kalalong markap bat kasinakok. U Crispus urang ba kasinakok ulangej ha utrai. Me u bat baro kayeng kasem jeng u. Bat buon ki wei kinong Korin ki balayo sengau ya Paulus ki langej bat ki layo baptisma. Kaktien jeng utrai gi smu yau blei kajubab jeng pi kalong utrai ulapan pau ya kajing pelai jeng u ha ki jaj ben riu. try na pau yang tulai tu ha ki jai riu. Turai ke jingrai bat mai hau try na ba ulale ki kam ba phla. Kakti ka mon jeng u bat sang ti bakhuid jeng u ki lawan lam ya ka jing penem. Utrai wa pelai ya lai jong u ha ki jai ben riu. Utrai ulapan bena ya ka jing penem jeng u. Ulapan pau ya ka jing pelai jeng u ha ki jai ben riu. Ulakan mau ya la ka jing eid ba isnai. Badia ka jisha jeng u nak ka benta ka yeng u Israel. Utrai ulapan pau ya ka jing pelai jong u ha ki jai ben riu. Na bakut syabakut ka perthai ki layo i ya ka jing pen im u blai jongi. To ya risa jam hau try ko perthai baro. To ken hoi da ka jing ruai ka bakmen bat to ruai ya ka jing ro jong pi. Utrai ulapan pau ya ka jing pelai jong u ha ki jai ben riu. Ngobhayang. Alleluia, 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 Alleluia. Ngan om ino khun swet ya pi uang utrai ngan sawan biang syapi bat kidat nut jong pi kendap da kacing kemen. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
pi Rengkat bat piru ka jing pule na ko gospel bakhuid kat kum hiones Kaburam ame kotrai uchisu long hala kisenran satang kendiat por pin om yo isu yanga Henry hadin kendiat por pat pin sayo i biang yanga don kisenran jung u kibalaya ong paramaki kamut ayu kane haba uong hangi satang kendiat por pin om yo isu yanga hadin kendiat por pat pin sayo i biang yanga bat namar banga lech shaupa kilaya ong umut ayu satang kendiat por ngim tip umut ayu uchisu latip ba kilakwa ban kliu kumta ula ong haki hatu kadai kane kaba phia kli parama phi nga lamut ayu da kaba ong satang kendiat por pinam yu isu yanga bat hadin kendiat por pat pin su i biang yanga shisha nga ong hapi pin selenyar pat pin sayam Henry ka perthai kan sakmen pin sas ngausi Henry kaching ngausi jong pi kan sakela sha kaching kemen ka ne ka gospel chungut fry Ka jingero ame ko Chris wal ada kidon bun ba kijat merat ba pher ki balong kum ki briu nila ba ni pesrim ya ki briu ki merat namar ba baro ar kini ki kanhon ni yakhi yaksar ni lech na kawe kachaka chkawe pat bat kum chu ru ngi thangan ngi thaj ngi the ngi bam ya di bat kum ta ter Henry kawe kam pher ka long ba ngi ki briu ngi don ka bor ban kan mau yak ke balarim bat ngidon ru ka bor ban don kecing sngew ke ba plah du ta kata kawai na pedeng ne kecing sngew galong kecing sngew kerja jungi la da don na pedeng ki bhaik masem jungi kala dei ban phai no ha kini ki sngi ke dep bat hadu kini ki sngi mementa ki briu ki ban na Meghalaya ki bala lek pule la lek trei sha ki cakap pher ki la trang ha du kata-kata ban wan phai no shalayin hakum kane ka khep bat kai ka kile le si ki don katu kan ngot ki bawan rengkat bat ki paralok ki bawan bu ya ki sha ki station ba pher bat suki kin sapoi sha ye chasem bat hakini kisngi haba ki poshi ing jasem ki kme ki pa kin sngo hun kane ka khon janga uni khon janga menta randon halaye ngasem bat la test ya kane ka covid-19 bat laong ba kimdon ya kane chimpang bat ki dap ka chingmen ba crowd bat suki endala biang kapor hadin katukan ibnai haba ka perthai bar koi kan sabha bat kan sasup ka sasain kini ki briu ki dei ban phai biang sha chaka ba pher lag dei sha Chennai sha Mumbai sha Bangalore sha kui chaka bat dei hakum kitu ki por ba ki kme ki pa kin sawan ban ya senran ya ki la daga dei ha ka chaka bus la daga dei ka station sumo la daga dei ha chaka sange airplane la dei ki chaka sange rel bat hadu katu kapor hadu kutuk benta kibing basem kila ban ya don rengkat bat hading kata kin soong lech suk kani kadai kaba kongsan bha nakam ta kini kibriu bat don na preng jokiru habak la dei banyak klat no biang sai sin bat laki kemik pa bat kibing basem kin sasdang banca umat kin sasdang bat ong nga hap lech phai no sya kacaka kabang dei ban pule caka kabcengai bat nga hap lech chatai ban im marwei klem ya don rengkat pat imei pa pat phaying basem tementa hang niru ngi sengo thu bau ti su ula ong ya kisenran jong u satang kendet por pinom yo isu yanga Henry hadin kendet por pat pin sayo i biang yanga kini kentin bo ti su la pen kre ya kisenran jong u haswa bon kiu no shamneng pat haswa baun lech ban pun kre jaka yaki bangwan shau biang yangi baro
Naganik pertai kena memangi ru milik lang sita. Bat kei ke bangi cu siam kei ke bangi cu le kham tam habardon ki bahayeng basem jungi. Nhiều imei ipa men para persa kini kikur kijat kikha kiman shwa ba kitu kibriu kin klat no naganik pertai ki cu kren ki kentin ke koridor pha bat ngi cu yari kendong ya kini kentin jong kita kibriu bat nyai ken mau man la kasngi hei ho ko khun to ya tli hei ho ko khun to ya e mar kaliang ya krishan lem ya sendan lem haba iwe na pleng gp idon hapeng kaduk haba iwe na pleng gp idon hapeng kecingpang hapeng stom pi baro pi jawan sendan lem ai men sim lem yaki da kirko ma pher ya kitu kentin balakran ki kpa ngi curi ngi cu sumar bat ngi le thik bat ngi but ya ka ba ki kpa ki trang ban yang ngi ban le ba ngi la ban im sup san man la kasni le sebun ba na prang jipi ki ba tip hakapor ba klat no ipa chunga ngadon sakri bu chengai bat ipa ithi ICU ha Nasret Hospital hakasngi ba ar jongka tayo Bakhuid hakata kasnem hakapor chenmit layak lami isha ICU bat ila kren yanga ki kentin khadu e bat haring kata ki men para jonga ki ong ipa jonga kren shu hadu ben klat no hakasngi bebut kata ka dikasngi balang jong kata yo Bakhuid arhajar nyau ki e gini kentin be ipa jonga kren hanga kalong kine ko khun e to nang sait nang klain to nang song suk chatu lada ngim yu i shu hakanik perthai ngin sui i pada beneng lada ngim yu kendu shu hakanik perthai ngis kendu pada beneng kini di kentin ki ba ipa chungai la kren ha shwa ben klat hakanik perthai te uchi suru la kren di kentin bat kini kentin ba chu su kren shai ong ba shisha ngong api pin sa lenyar ba pin sayam pin sa ngosi namar ba pi sngo kuma pilong e khon swet habalong hakum kani kurkom pinjoi i baki briu hapersai kin sasat kemen bat kin sak kerko epi kibriu kin sa kren lai puchat kin skren ben pet mel ibut yau nu Jesus Christ me chane nu Jesus Christ me nget nu Jesus Christ menta don shu bat me kibriu hapersai kin sakmen pin sa ngosi henry kajing ngosi jong pi kan sakla sha kacing kemen jongi kalong namar bangi tips kem bau jisu gintip khadu e bau kren khamtam gospel kumu Matthews kalnong gab arhu prag khot ba arpheu wong gno ngan yai don rangkat bat phi bo wai no prothai kani ken kade kacing kemen kaba ngi sngo tho chliu ha do kata bat ba ni gloi ban long knong bu jong Jesus Christ u Jesus Christ un ai ngi kacing kemen un ai ngi kacing sngo shngai kacing tengen hala kacing im ban tips kem ba ngim dei ki basa khun swet ngim dei ki khun swet u chi su ya senran ha kacing im jengi mala kasngi den ni kadau ken ba habangi pengkre menta ya kacing kiu jong chi su beneng bat habangi pengkre ya kacing wan jong mun Bakhuid halor kamaria ke apostol ha kasngi Pentecost ngiru ngi kloi ban pen thmai biang ya kane kacing wan jong Bakhuid ha kacing im jengi umen sim kacing shisha umen sim jok hok kasot umen sim jok jing nang jing start kacing champang kacing tip bat kumta tater uni umen sim unsa ai ngi kacing tengen un saya senran jengi bat ngi ngim sneu bangi di khun swet token ai bangin nyalong kibriu ki basania teli telan hau jisu hau blay unang play lat play lenti yangi wal ada ngidon hapreng kicing ngosi wal ada ngidon hapreng kicing bar kicing kuslai ke bing kendu ha kacing imaman la kasngi ba blay unya senran yangi man la kapor enyero ya Jesus Christ junom amen Singapore Hashim Ganabar Lais Pak Prapoar
step usoba dabdo dak join ka jing e joingi na linka step usoba dabdo dak join ka jing e joingi shim ko try shim yaki hai ti lut ya la de shim ko try shim yaki hati jong me ni ai ti to yadwai ko men ko para ba kane ka jing knya changa ba chang phi kan lang updiang hun kman ublei kwa don bor baro ko try pdang jiknya la kiti jompi na benta kajing ro berkabro berkateng jungu kajing mentoy ni pada kebalang buku jungu baro kowe ai ba kiching dwai chongi kin kiu shame ko try rengkat bat kine kicing terwa kenya ba kumta enda habala pun khui da kajing isnei jome en penlong yangi ki babit dor na kebenta ki sakramen jong kajing it ba kraw bor jome daw Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat phi ringkat bat piru to kin tiu ya la ki do nu ngi kan teu ye ki shau try to ngi nyai ngu i try kan rat ublei jongi ka shong hok bat kadai da shisha ka long ba shang hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka ching pen im yangi haman la ka por panyaro yeme ko kan rat henry kham tam ha ka ne ka por panyaro shu yeme ha ba yo Chris ukhon lang brot paskha jongi laknya da kaba uknya yala kacang kamet ulapan pura ya kacing kenya barim ha kacing shisha jong gading pna bat da kaba truai la de hame na kebenta kacing penim yangi ulapan I ba ulong ulengdo keduan ba ukun lang brot jong kacing kenya namar kata ha baladap miar da kacing kemen paskha man la kari man la kacaj benriu kari sa da kacing kemen bat wat kibor beneng rengkat bat ki kenhon angel kirwai lang ya kacing ruai beklem kut jong kaburom jong me kat baki penbena Bakhuid bakhuid try bakhuid ublei kipai Buram jong me Rai Hosana Shachro Rai Hosana Klem Kut Rai Hosana Yublei Juno Yaro Yutabawan Kakepteng utrai Neng bat petekidam Dakaburom jong me Rai Hosana Shatrom Rai Hosana Klem Kut Rai Hosana Yublei Juno da shisha melong ba khuj ko try ka thmei jong jing khuj baro namar kata ngi kerpat yame to pen khuj pen kentang ya kine kicin trwa jongi da ka ba pha yo man sim jong me kom kom cher lor jong ki ba kindup kelalong yangi ka met bakasnam jong try jongi Jesus Christ ha kapor balade no ya u bat dalakamon ngobha
ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim yau pu bat da ka ba ngu yame ula kdia ya bat ula ai halak senran uong to shim bat to bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka benta jong pi ha kacu karukom enda dalayabam ula shim ya ka khuri bat da ka ba ngu biang yame ula aya ka halak senran wong to shim bat to di na kane phibaro na mar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka chutang bothmai bat bom chukut ya ka ba en penmi na ka benta jong phi bat na ka benta ki ba bun ya ka ban map ya ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka ching maya chong ka ching ngai kata sen bangi bam yune ukpu bangi di nakane ka khuri ngi pen bana ka jing yap jong me ko try tat hadu men wan namar kata ngi kebab pen mentaya ka ching yap ba ka ching mi pat jong u ngi trwa ha me ko try ya ukpu jong ka ching im bat ya ko khuri jong ka ching pen im ngi dai ngu ai dem ya me namar mela nyau ngi kibabit ban yang hakmat chong me ban shakri ya me da ka bas ngurit ngi kerpat ya me bangi kebayo benta ha kamet bagasna mu Christ ngin long ki balaya pentali ka wei da man si mu khuj tu kan mau ko try ya ka balang chong me ka bala preng ha satlak ka perthai pat penjana ya ka ha ka ching i rengkat bad Francis ukpa bu kho changi ki bishop changi bat baro klengdo to kan mau lemru ya ki men ki para shenrang bat kan thai ki balayo thia da ka ba kremen ya ka ching mi pat bat ya baro ke bala khlat no ha ka ching snei jong me to pdiang ya ki sha ka ching shai ka khmat jong me to snei ngi baro ngi kerpat ya me khnang ba rengkat bat kmare thesti ba khoi ka kme chung blei joseph ba khoi ko rem jaka ki apostol ba khoi don bosco ba khoi bat baro ki ru khoi ki bala pen sngub hai me pateng la pateng ngin dup long ki ba bit ban yo bentalem ha ka ching im bom chukut bat bangin ye ro bat ponon burom ye me dau khun jo me Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u blei kpa buton bor ha ka ching ye long ka wei jong man sim ba khoi baro ka burom bar ka ching ye ro chinom la chinom amen bu Jesus Christ lo ai hangi ya u blei kpa jong u ban long u kpa jong i ru timanta i don ka jing shlur mak jingit baskem ban phai shu u na ka banta ka jing don kam ma phero jongi ko kpa jongi u ba ha beneng kan long ka khoi ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long mon jong me ha ka khneu kum ba ha beneng to ai ngi mentai ka chubam jingi ka ba ha kasni ba tu ma ngi akiren kam jingi kum ba ngi ro ngi ma ki ba jingi bawa ya lam ngi sha ka jing pen shoy han rei to pa ngi na ka bas new to pelaj yang ngi kerpat ko try na ki jing snew baro ha ka jing sbun jome to a jing suk jing san ki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jong me ngilaj barabor na ka pop bat ngi yo jing da na baro ki jing chenchar kat bang dang up khmelanti ya ka jing kermen bokhuj bat jing wan pat jong nong pen em jongi Jesus Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ka burom junom la junom ko try Jesus Christ me balong hi ka apostle jong me ka ching suk ni ino bat phi ka ching suk changa ai ha phi wat pe yaki pop changi hnrei ya ka ching nge chang ka balang jong me bar ka ching sbun jong me to ai ha ka ya ka ching suk bat ka ching itali ka wai kat ka mon jong me na me ba im ab sanshar chunom la chunom
Amen. กาจึงสุขจงทรายกันดอนบรบเร่งกัดบาดผี Rengkat bat piru. ตัวเงินยาตรวายกันดากจึงสุขจึงอีเวยให้เวยปัด Ko khun lang brod jong ublay me ubakino ay kipop kapertay to sngaw sin ayengi. Ko khun lang brod jong ublay me ubakino ay kipop kapertay to sngaw sin ayengi. Ko khun lang brod jong ublay me ubakino ay kipop kapertay to ay jinsuk yangi. Hak mi u khanlang brod chung ublay hak mi wikino ekipop chung kapertay suk mangi baro ke bala shakhot shakaching khawai jung khun lang brod Ko kenrat ngamlong ba shamhok ba men ron rong po ayem junga Henry shuak tien makamen siem junga kan sakya hi. Communion men sim ko Jesu jonga ngangai scam ba medon teli ha ka sakramen bakhuid tam kaduan ngai I yame na lor ki baro ban ngat rang ba men wan ha po ka men sim jonga namar ba men ta kumni ngam la ban priang yame ha ka sakramen bakhuid tuan ha po ka donur jonga ha ka jinglong men sim ngapiam yami halaga donut bat ngapen yasoy lade bat me wat sya bangan klat shu name ngi yero eme ku Jesu ngi e yeme ngi mane yeme ngi burom yeme ngi sngongu yeme naga banta ka jingkar ku baro kibangila yo mat ha ka jing em jongi ha ka ne klip mat try kan rat walangim laban pdiang yami ha ka sakramen bakhuid ngi scam ba ha ka jing yasno jongi ha ka kanjam sim men ai ngi ka jing don kam ka bangi don kam tam e ka jing ko jing khia ka jing ai ka jing sumar su khair na ka banta jongi na ka banta ka ying ka sem jongi na ta taw try kan rat ha ka ne klip mat ngi kwa ban yero shu yeme kwa ban e shu yeme da ka bangi ruai ya ka jing ruai na ka kot len ti benang Kana bar san spa lai pe sau san lai sau A try can run to die can mau ya ya. A try can run to die can mau ya ya. A try can run to die can mau ya ya. What in no say ya ya marwe. Medei mame ubaya sabatnya. Medei mame ubaya sabatnya. Medei mame ubaya sabatnya. Me I jink man but jink ten ya ya. Hang ne ha pertei nga imarwe a try. Hang ne ha pertei nga imarwe a try. Hang ne ha pertei nga imarwe a try. Brukim laban pen hun ya ya.
Sto tips kem bangan don rengkat bat pi berabor hadu kabawai no kaperthai. Tongin ya duai. Ko blay badon bor baro bat baim junam. Meu bapan pai biang yang isha kacing imbom cukut ha kacing mi pat jong Chris. Tupun roy hangi yau so jong ka sakramen pasca. Batu the ha gido nur jongi yakabor jong kane kacing bam bapelat im. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Blay dan bo bro kerku kerdo ipi upa bro kun bar mensim bo kuj. Amen. Kane kamas klawai tu yasa kacing e chungu Chris. Gis ngamu yau blay. Singabhashim ka number aspa sau pusan. Kusim ngiyay kublay apa Ko Maria Kunoy yasay kunoy yada Ko Maria Tukmen pikoy kerubim Turai pikoy serapim Tukublay akasim jongpi Salve, salve, salve Salve, salve.